Kapor kelebiang begin sedang ya kenika jingmani kejangi ha kenika nok phai jon kesengi badah kebening kong nyai ngu yu blai ubla penla yangi katni banyami na kiyeng kesem kejongi sipor bat ban kius kiyeng kabakantang kejong u ban mani ban syakri ya kakerteng kabaim kejong u ngapliang sungubha ya pi kipar bengai kibadon hakabenta basa jong jong kaying mani badle se la bandon kibadan si kabenta basa po jong kaying mani ngi pliang so baru ya pi ki parbengai lamba ki hep ke berit kibadon hakiying kisam ki jong pi kibapila bani i ki jing syakri hakan ka por lingba ke YouTube channel jong kabalang Presbyterian Mauro menta ka singi utrai kalong ka singi ka bakerpang ru ya ka jeseng khna jong kabalang Presbyterian Mauro hakabakum ke jeseng khna kalayo ban rakhi hakani ka snem ya ka tayo le akmen ke jongki kabaki ong ka Children's Week batru hakani ka singi ka Children's Sunday hakum kani ka por hakabakum ki hep ki baret kim shiala yo kalat ban kius ka ying ka jong blay namar ki kandon kibaka sarkar kelabo nreng ipen pau kajing sungo yo blay baling ba kabor jong ka social media kabakum kinong ilam jong ka jeseng khna kilayo ban penbait renti ya ki program jong ka Children's Week badru ika Children's Sunday badakum kani kapor nakaliang jong ka committee balang bad ka balang hi barok away ngashim yi ne kabu ban ai kublay Children's Sunday ya pi ki tekot ke jeseng khna ya pi kinong ilam ke jeseng khna bad ya barok ki hep ke berit ki bayo ban syakri lang ha kani ka step ya ka bang leyo ke jeseng ke bakhandai baje bad la shibet ru kumjo ha ka por san baje jan met ngin ya duai au blay ublong pa ujongi ubhabening ngiaingo ime ko konrad ba penyo apa en kesngi ke bakrau ke bakentang hakaba me la pli kalan kum ki khun ki jome ya ka bangyo ban rung sipor ka ying ka bakantang ka jome ban mani ban syakri ya ka kerteng ka im ka jome try ya la mingi dum sim khu jome bakawei pakawei ka bentah ka bangin pendap hakan ni ka por kan long na ka jingilam um sim jome ingo dam ni pan ki ni baro ha ka kerteng u Jesus Christ amen ngin pedengi kan gajing syakri gajongi hakan ka por da gajing ruai ka basan spa nyu pulai na ka bathmai bat san spa an ruar na ka bakhamrim utrai ulong usim yangin yari wailang ban yaro ya u kamen sim kalabang penjam keketin penkrau ya u unong penim daka bangu baro santli ki dekhot gajing ruai ka basan spa nyu pulai Bon
bay nong vô trong ô an lòng en jam các tin en prau ya u nong ben em da cha bangun snow komen kireu nghe o Giêsu hi un bao an ya lam ya pi ve cha yen ba o la ta e angel ko in salvation but to roi play to live amen. Haswa bangiyo lilang hubleh kajing duai ngan penpuli katu lagi benta nakaktin kajang ubleh naka kitab umaika kelnong kebesan kedekot ar bat sau Hendrei mapa ke Bethlehem Ipratha la phalong ke barit hapeng ke Juda na phaken on mi hanga uwei uban salong unong sensyar ha Israel uba kajing mi jang u kalong naman hendai nadu bam jikut. Batun yeng, batun besar ialah kekenhun, hakabor utrai. Hakaburom kekerteng utrai, ublei jong u. Bat kinyesyong nabahangta unlong ubakrau, hadu kibakut kaperthei. Naga gospel kat kumu Yohanes kelnong kebeningkong kidikot kendai hadu khat ar uta ulalong ujing syai ubasisha uban sawan hakaperthei uba pensyai yakibri barok ulalong hakaperthei bat kaperthei kalalong dau penban kaperthei kamshim la itu yau ulawan syaki laki jong bat kita kidai laki jong kim shim la pediang yau henrekat kim la pediang yau ha kitu ula ai bor ban long ki khun ublei kata ha kita ki banget ha ka kerteng ke jong u ublei Israel ban kerku ya ka kulina kting ke jong ublei ngine ilang ublei ha ka jing duai kukpa jongi ubah beneng utrai ke beneng bat utrai ke kendo utrai jong kimet bat kimen sim ki jongi utrai ubadon hakijaka barok bat hakajuk kapor nyaingu yemi kukenran yagan kesngi ke bakrau ke bakentang ya kabami melepenyo ikan ikat sasi senpat ban kiu syekayeng kapangentang ke jaume ya kabang nio ban mani ban syakri ban pendan burom ya ka kerteng ke bahak hitam ke jaume ya ingu yemi ko kunrat namar ke jing bat ke jing isnai bat ngilong kumni kum bangilong day na kajing isnay kabayalam yaki kejat kibatlot kijongi try be it bat be isnay hakum kani kapor kabakentang ya kabangiyo ban syong sipor ban sngap yaki kibakan zaman sim ban sngap ya kaktien kejongme ban sngap ya kajing sawa nakakhet kajong me tuis nei ban pendap ingi do mensim bakut bakawai ke benta kabangio benta hakan kapor barolang kanlong kajikar ku mensim yangi
ya nguru yemi ko kunran ya ka jing don rekat ka jomi ya ka jing im ka jongi ya ka ni ka tayo hi baro siteo bar ki por ki blet no bar ngi ai ngu kham kerpang ko trai bam la ai hangi ya ka koi ka khya bar kham kerpang ko trai ya ka ba me melap lat sipor nau ni khyang jing pang na ki met ki jongi na ki yeng ki sem ki jongi ban ki kentot ki snong ki thau ki bangi don ban akum kani kapor ngiwan tang ban ai ngo ban ai ka buram ka bakle do yeme namar bidang ai yangi ya ka jing kot ka jing kya ka brong ka spa ba ka bangai im hakni ka sla jeng ka khando drive it bat by is nai e nyai nguru yeme yala ka jeng ka balang hakni ka jaka ya ka bakum ka balang layo ban ple ya ke yeng mani ke jongi bat layo kum ni ban syakri lang ya ka kerteng ka im ka jomi kerpang ko trai kum ka ni ka sngi bakum ka jeseng khna ka yo ban rakhi ya ka ni ka children sunday ngi ai ngo bakum ki por ki ba e kat ni ko trai ndreim la plapat ya ki bagan yo ban rakhi ya ka ni ka children's week ba ka children sunday arajar arpho but trying its cam babaro ki program ki bakum ke jeseng khna kalayo ban pendap bat ban pelat lingba ki kor ki bor ngangit cam kalang ka jingker khu ya ki hap ki baret ha ki yeng ki sem ki jongki try kum kan kas singiru kum ke jeseng khna ke sia ban penkut no ya kan ka children sunday makin sayo ika jeseng ha ka janmit jong kan ka singi bat ngait cam makata ka program ka bakum ka jeseng khna kan sayo ban pendap kan dalong ka jingker khu iwe hap ibaret ibalaban pet bat kmi ya kini ke program barakum kini ka por ngi aingo yemi ko kunrat yangi bangilaban don si por ka ying ka bakantang ka jame bat ngi duai han ka por nakam ta jong ka balang baka balang ha kini ka jaka kanang laban sakhi ya ka kerteng ka baim ka jame ngi duai kerbang ko try yai pastor ibalong ucaman jong ka balang isnai ban pendap idu mensim ko jame baila ban yalam yiki khon lang rot hapo jong ka balang ha ka jing bet ha ka jing ruti ha ka jing eat bar ka jing lam ka bastat ka khat ka ji isnai ka jame kan mau kerpang ru trayangi ki syakri ke berit ki balang ki nong syarai kum juru yiki dekat ka gamit balang ki badan ka benta ka bakrau ban pentelun ya ka kam po jong ka balang pendap yiki ru baro da ka jing isnai ka jame baban ai ki ka mensim jong ka jing eat ka jing long ka we bagila ban pentelun ya ka shalantem ka kam jong ka balang hakani ka jaka kerpang ko try ka bor ngi dwai ki long rempuying kristan ki long kmi ki long kpa ki badon ka banta bakrau ban kristan yala jaka balang har ka jaka lingba ki jing dwai ki jong ki met la ba step yai ngo ba ai ki ya kata ka jing mensim ka jilong mensim ka bakan jam mensim ko try bagila balang yai syakri mi ki por baro bad la ka jong ka balang idwai kerpangun ka por yaki khun samla sendang bakan thei baki hap ki baret kumju haki jing syakri jang pi ki ba pher tu pendap yaki ru mensim baku jang mi ko try baka jeseng samla baka jeseng khna lam baka jeseng thei po jaka balang kini lai tiki seng ginyo ban syakri yami ban ai yik ba bhatam haka jing em ka joki hakanu kanu ka benta ka ba mel ten rong bal ibet yaki banbu haki benta ki ba pher ba try kum kani ka poru ngi duai gerpang yaki tu ki parbangen ki bam simla yo kalat ban kiu shikaying ka jongmi hakani ka por namar ki don ki ba ka sarkar ka blabu try hakum kani ka por ngi duai yaki bamen ai haki ka kwat ka khya hoi kerpang ki hap ki baret begila ban khmi bat pai kani ka jing syakri hakani ka por ka bawan lingba ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta tu isnai kiru mapandap ikiri ban sim ko jame wat laki don ki ying ki sem ki jong ki ka kutrai nrei ki yo ban mani ban syakri lang ya ka kerteng ka im ka jame batrai kum kani ka porong idwai iki parbengai ki jangi ki parlok ki bahayeng hasam
ki badon hapring ki jing pang ki jing sitom laban don hapring jong ki don haki jaka jing sumar laban don hapring joki bra ki yeng ki sem ki jong ki ngidwai hakum kani kapor ba me menait dekak tir jim snam ki jong making ku try ban serpai serpot ya ki jing pang ki sitom ki haban mat ban kit hak jing em ki jong ki ku try ban ngit skam ba mena ka kamba ku try ba mena pen kya ya ki bagen yo no ka met ka ba kwai ba kya ban bagen phai pa chi ki sem ki jong ki ban ya ban ai ka jingu ba ka jingero ime ba chicken tin ngi duai ko try ikut ki paraman sim ki ba koridor ko try ki ba don pring uni khyang jing pang hagi jakka jing sumar ya kiru ngi duai ka kapor ba kakti ble ki jami kakti bren bor ka jami ba ben nyat no ba ben weng no itu khyang jing pang ka met ka jong ki ba kan yo no ka met ba ka jing kot ka jing kya but sa sin pat ko try habang layai duai ngilayai kerpat yami nagasngi shakasngi kibnai kiblet no but hado ka klimat ka bamta yai duai yunuk nyang jingpang ba mani snake king ko try banalong ka mon ka jami ko try but the wing no king ko try but I ba ka ding bling na khat ki stage ami kan ya ban thang do yunuk nyang jingpang bangi kum ki khon hakne slan jo ka perthai ko try ngini i ka bor ka jami ngini i ka khat ka batan shan ka jami ba kita gin parsha i ba bai thoi khon jami Jesus Christ kin la ban ai ka jingo yame ba melo blei ba crown ba shisha blei ba ngap i ki khat ka pat ka jangi ba du bale ka kamba hakaya ka por ka jami ba try be kum ka por ngi IT ru i ka por ka bang sa jo ka jing shakri ka jangi ka por ba ko try ke bang yo ban pendap han ka por kan law na ka jing isnei ka jami om ka jing long om ka jing pnya jo briu ka ka por nre ka long jing pnya ka khat ka jing isnei jami but me na pen scam ko try ya ka wei ka benta ka bai pendap ka ka por kan law na ka khat ka jing isnei ka jami sengobat sengap atai ka jing kerpat ha ka por syakri betlot boduna pop krautam nama bertadi sibun kijing duna kimasyam kejim kejongi haka kerteng ujisu ngadwai ban ngapan kini baro naduk mentah sikibam cukut ru amen haka ni kapor ngini ban pendap yakikam jong kabalang Ngi ai kum lei fi baro ki para bangi in haga kerteng Jesus Christ ubau trai jongi inong kren haga ni kapor ilong ibe ni kitman besan jongi hi kabalang timan besan iwan swet ngi dwai bau ble un long ringkat bad itman besan ka kubor ga bai lapan kre bad ke jingkren kan long kabor na kamenta jongi lang baro Midwai ru bau blei unang kerku ye haga jing sekri halaga jong kabalang kat bagi por kisngi kinang yan ki don kini ki jing penbenang kawai kelong ngilayo pediang biang seyaga kalender kaba sisla na kasinon kador jong ka kelong arpol tengka kawai Tegi bakwa ia gani ka kalender ka basisla ka badon ru kisingi yo pila ban sashim naga yeng jong iba pilots karja rin lasai la sisingi gumtu terter kawai pada ngi la bena ba ngi la sam ye gini ki kon ka Christmas basuk ye pi Kabalatho dari pastor bai jongi lead Reverend J.R. Sankli kabadon hangni ka kubor Christmas te kinu ki baklam pad yo gopi ya kini ka kon pilaban sa sim nang tay na bar hadin balawai kini ka jingi seng nang ta ngipan kan mau ru ba kabalang kalapan mi ya kini ka kot ki yeng Kristan bat ka songkha songman Hangni gidon sibun gijing hikai, yengi gikme gikpa. Kibiyadei bat lagi jong kikon samla, bat kumjuru gijing hikai kikon samla, agabiyadei bat kesongka songman.
te ki bam dan kopi ki bakhlam yo ya gani ka kot phila ban sishim nang tu na bar ndalawai kini ki jing sing nang ta ngi pen kan mau ru ba ka jing sing samla ha ka jing rakhi jong ka ya ka silver jubilee kalapan mi ya ka souvenir ngi dakwa ba barok ki longyeng ha ka balang ngini sim ya gini ki souvenir ban bo kopi halayeng te phila ban sa thiet ya gini ki souvenir ha ka dor shispa tengka ka wei nang ta ka jing sing khna kala ai ke jing pen bana ba lakarpa ye ki kme ki pa jong ki khon ret ki ba ye sim banta ha ga children's week om tang ha ki competition re ha ki program baro ba phen so ba ban sa ndala wai ki ni ki jing sing ba ga jing sing khna ka don ban ai ki prize naga banta ki to baro ki bala ye sim banta ha ki program ki ba pher ki jing pen bana ye ki program jong ka balang ka class suspension kan long biang mata ka jan mit had hagapor saubaji kito ki bade ban wan ken subhaban poi sekani ka class ka jing sing kan thai kan long hadien balawai kini ki jing sing inong yalam in long i Mrs. J Kharsa no vice chairperson nong police dang batwai Mrs. Yupinia nong room but inong kren i Mrs. Bidabon Konglam. Ka jing sing samla kan penlong ya ka Christmas Eve service menta ka janbit inong police dang batwai ilong i Miss Gracefully Lingdo but inong kren itiman mesan jongi itiman mesan Dr. Ola Marie. Hagamiet balang arpulai terik kadai ka jing sing pediang balang pelai suspension bat pediang riu dekhon ke program kalong iban yalam ke polis sedang badwai ilong Mr. JL nong lain nong keli jingkeli ituman mesan A1 swed bat iban ai ke jingis lok i chairman jong kabalang hagani ke jingising hagani ke quarter ke bamenta kidon sibon kiba lawan ban pendep yakini kikam te ngi kerpa di ki para bange ru kat ki bala ngin yawan khnang ban senran yakini ki badai ban polite suspension ki badai ban pediang se balang badru ban pediang riu khon ha kesngi tho ding kala dei kesngi Christmas ngin yo ya ke jing sing Christmas tang ka wei namar ba ke jing long jing man ha gani ga perthei ka long kumni Nila penbet bagi jing seng Christmas kan long bet tang ha kapor si beji mensingi. Ke program jong kani ke jing seng ke long kumni. An yalam ye ke jing seng di pastor jongi Reverend Dance Im. Organist Mr. Balmi Lingdo nong pure. Nong yalam jing ruai Mr. W.M. Ramsdam. Iban yalam ha kapopuli sedang badwai temen besan A.S. Lingdo. Nginyo ye ke jing ruai kerpang. Naiwei kon samla bana sabar jong kabalang i mes tiara bakodor saukme. Ninyo ya ke jingkren ke kubor Christmas ban kren dai Reverend K.E. Rempet i badai naka ribhoi Presbyterian Synod. Hakamiet arbusau terik siteng senya hakapor khatwei siteng yenyo ya ke jingiseng duai kumbangi jule manakisnem. Tingin ni kan mau berok ban poi segetu kejing seng duai arbusau terik badru ya kini kejing seng Christmas arbusan terik hagamit sinsa jan yo i kejing seng duai i ban polis sedang badwai Mr. Yais Kembor lang nong kenri bargamat jing duai kelong nagabenta kejing seng sakramen hagasngi try kabanwan arpun nyo terik ngin yo ye ke jing seng sakramen kumto kumbangila le menhau benai Oktober kas jing sakramen jing ben baptis hagapor khandai bije mestem ka sakramen jing khwai utrai ye ki parabange ki badan hagadong seneng hagapor khatar bije mensingi but
kajing khawai utrai yagi parabanget ki badon hagadong serum hakapor lai biji janmin nyin yebu jingmut lupa bagi ni ki por long jing seng hagani ki sing utrai banwan kapher nagabangi juyo man nagatiyo te khnang bangin num lan ban poi sigini ki jing seng nyin yebu jingmut kumta ni kirpat ru yaki long yeng ki badon ki khonret ki badai banra pen baptis pinle kumbajule dagaba ai ki kerteng jong ki khon long bandaya thu kenthei nation rang kesngi kha jong ki khon long ka kerteng ki kme ki pa ban ke jaga shong kini ki long ki jing primana kubli sibo hagani ka por ngi kirpa ki rangba kin sobhaban wanra no ki jing aingo but ngi kirpa di Mr. K Laurinian iwe neki rangba jongga balang indwai ban gentang ni kijing aingu tungin ya pene biji duai ku pa jengi ba beneng khana phai singi bakrao bakantang jong me amelong blay bu imur blay basha hoy kum kabalang he pro we ni wan ban chakri me dakadono kum sem basha baro tar be inga dwai me tu se ban khuru tam tai tik papang bistom hoy kitu ke bladap na pu san snem pat bira shpo snem chapo kum la man kiu choi ing batang jong me doi tu sen tam na khuru yaki nam ki ro tai be hawi ke por kisi yo ban kiu chaki ing batang jong me kar khuru atar be stang du sngin samat ya Christmas ke besok ke bakmen hapok ing ki sem jong i wei bi wei trai be na tang doi me tu sei ban kar khu paro ki bantag bangin yo ban pendep karpang hene por la lembag syakri jome ko trai basan sam ne khobor I temnasan ewan seven adwai tu isa tay men penkup slem me daga bor musim khoi jume nang ba I ko trabi kalau kasin ke banungkong kum itu masan ki ban yeng han ke por ban sam yak tin ke I jume trabi in ma tang adwai me tu isne ban kar khu kar pang I yo syakri ba ko dor jume trai nang ba I ko trabi ila ban pendai ya kita nut ki mesem yang iwei biwei ki bas ngapa church ko rak tem ke em jong me karpang han ke por trai bing sibun ki jeng khu mali te slei ha ke jeng em jeng I ka man la sengi karpang tam ta ki ba khandiat la sibun paro ki long ki jeng khu ki jong me ha ke por trai bing kum ki bangai ni walam syaka kam jong me ko trai bing ban ai syaka kam jong me trai bing to khu ko trai ki haba kabalang kapan kam shino ai galong nam tak borom bat pen kraw ya kerteng be im ba bodong jume karpang baginang ban ai sial gi jong gido nut shame ble im ble sha pedang ko trai duai tamap er kam chem kerteng jisu pan amen Haswa pengniak banskap ya ke kubon ke tin ke jauh belai ini sok lang ke jingrai ke basispa lai pupra na ke batamai sispa lai pun riu na ke bakamrim banwat ya ke tin jong mi atrai yarap yang haban syam ya ujisu unong penim babha ulong ublei badan bor bansna ya ki jingpang la krau ka pop ka jonga ban penduk khoi unang ka jingrai ka basispa lai pupra
Yaki Jingpan La Crown Kapwan Kajonga Pan Pendukat Unang Ki parbanget ki beit ki jonga ningkong ning shap ngai ngu yu blei ubla penyo hangai ka met ka bakot ka bakhya ha ka bangala ban yeng nakani ka jaka ka bakantang ban sam bat ban sakhi ya ka kerteng ka baim ka jong ublei ngai kublei ya pi ki parbanget baro Nado i pastor Reverend Lindan Sim ibalong chairman jong kabalang ibla ju ai man sim yang asibun nado biwan ha kanika balang mauro bat kapendap da kajing kemen ka bakrau bat ikaman sim yakaba i pastor ilaju yalam yang hakibenta baro kumni kumbangalong kita menasan kibiit ki jonga ki balong ki kpa ki jonga baru ki kpa ki ba kanjaman sim ki ba kershan baraman sim yang nakapor syakabok kapor kirang ba ki balong ki dekot ke kom ti balang ki balong ki nong kershan ki barat ba ban pentelun ban tre yakakam ka jau blei hapo jong kabalang kilong kpa bat kilong kmi ki bakershan yaka balang baro kawe ha kijing duai ki ba jar ki jong pi ha ki yeng kisem ki jong pi ki khon samla shenrang bat kan thei ki balong kalawe yaka ba menta Batru ika bansawan ya piru ki hep kena ki badon haki ying kisem ki jong pi ki balong ki pesara jong kabalang batru ya pi ki parbangai ki badon haki ying kisem ki jong pi ki bam shimla ban wan ka ying ka bakantang ka jong pi nrei ki bapio i ya kan ka jing shakri ka jing ha kan ka por lingba ke YouTube channel Jong Kabalang Presbyterian Mauro ngai kublai pi baro haka kerteng ke baim ke badan bor utrai baru nang penim jangi u Jesus Christ ngapan pau ke jing ngoro bat ngoburam ya ke program committee kabla ibet ban penyeng yang au syakri betlot na kani ke jaka ka bakentang ban sam ya ka kubor kaketin ka jau blei ngapan pauru ka jing sngo ya ki kun samla jong kabalang ki badon benta ha ka recording but editing ya ki program ki baper nado basdang ka jingpak hang nauni yang jingpang ya ki seng ki baper hapo jong kabalang nado ka jeseng kena ka jeseng samla kajesang kenthei bat yaki program singi utrai ki bakum kine ni ai kuble yepi ya ka bapilala ban penpoi ya kani kajing syakri syaki yeng kisem jong ki parbanget ki beit ki jongi bat ki wei pat lingba kani ka social media bat ka YouTube channel Jong Kabalang Presbyterian Mauro do blain kurku yepi ki samna ya kani ke jing syakri ke koridor ke bapila ai ban pendan burom yau Chris bat kabalang ki parbangai ngilarung mentah haunu benai ubakat doe jong kani ke senam bat ngilarung ru sya kani ke tayo ayom Christmas hakabasan hasasat tang santli ngabur banong satang santli kisngi kibangin sayo ban raki ya kani ka Christmas ka jingwan long briu ka jong kun jong blei sya kani ka perthei
arajas nam mensyua kalong ka jing sisha bamari poi ubnai December ngidap tang na ka jing kemen lano kan poi ka sungi Christmas ka arpasan tarik u December ka bangi juraki ya ka singha jang u Jesus Christ bat ban up mid Christmas bana syuha jong kata kidan shibon ki jing penkre nagamta kani ka sungi ka bakerpang yakum ki Kristan ki bangi ju burom ka sungi ka barong ka sungi jong ka jing walong briu utrai bat unong penim jangi u Jesus Christ barakum kani kapor ko ki parbangai ka kubor lani ka phang ka blawan syo haka jingmut japerkhat ka jonga kalong kumno ngin pengkre ya ka Christmas haka jingmut ka basisha kumno ngin pengkre ya ka Christmas haka jingmut ka basisha bar ka phang pedeng jong kani ka kubor kalong ka jing pengkre ya ka Christmas bat ngam sim labo kanu kanu onong rem na kaktin ka jeng ublay halor kani ka phang pedeng nrengan sayo ban pendai hakikat tu kat ni kimat kiba per kiba don lingba kani ka phang pedeng ngini duai sashi sin pat iwan bandam kislajat kiba khuit kiba kentang ki jongme banai ti kani ka por ka kordor ko try ya ka bang yasngo ya ka kubor ka banwan ka khet ka jing isnai ka jongme lingba usyakri ubaret belong tang u atiar ban pensawa nagani ka jaka ka bakantang ka jongme pendap yu de men sim ku jongme pendap yengi wei pi wei de men sim ku jongme pakawei ka benta ka bangan ya snow hakani ka por kan long ka jikar ku men sim ban ngin ya mat ka jing sam men sim ka ba thamai haka kerteng u jisu ngadwai ban ngapan kini baro amen ka jing pengkre ya ka Christmas ngini pet chuam ta kumno ka perpei ka pengkre ya kani ka Christmas ki parbangai haswa ban ngin raki ya kani ka Christmas ka shnong ka thau kala thabahi khlek bar ki gendong ki kenshot ki la khuit ba bat la sawaru ki jingwai Christmas habaro ka sar shlong bat kham tam haki dukan de ya ki Christmas decorations but Christmas card ki parbangai u December ulang ubnai uba pendap ingi da kajing kemen ya lakalong ki Kristan ni ya ki bamdei Kristan ru kasnong kathau kapan khuit ya ki saudong saukun ki jongka bat hakasnong mauro ke jangi ngidang sidapan khuit ya ki kentuat barokhot hakani ka khat nyau trik u December bat pilaban i ka jinge per shua ka khat nyau trik December bat hadin ka nyau khat trik December ka jing khut ka jing suba ka jing thaba ki lentian hakabara ber ki shun bala pushararu yaki dasisha kani ka jing pengkre ya ka Christmas kawanra ya ka jing renti hakasnong ka thau ban yami pat ba ban pen khut ya ki saudong saukun jong ka snong kinala snong pom ki nyot ki nyer ki blasan bat nang tapat ban sa ai ru ki shun bat pusharai ki kanro kata kalong gaji pen kre ya ka Christmas haki snong ki thau kumno pat ki yeng ki sem ki jongi kalong kumjo ngi pen khut ya ki yeng ki sem ki jongi ya ki saudong saukun ya ki kamera ki jongi gipen ko ye kijing khanghet kijongi bat don ki ye kisem ki ba airong airup ban pen itnat ya ba chua bangin wan ban raki ya ka Christmas bat on the dap ben ko ye kita ke baro ni sabo suding penyang Christmas new Christmas tree bat hadin nang tang sabo ki decorations ki ba per how ding Christmas bat mentale le don ki yeng ki ba khamla ki pen po ki pen ping ya ka saudong je ka yeng ke jong ki da kita ki light emitting diodes lani ki LED lightings ban yo i ya ka jing thaba
jong ke yeng kesem hakapor met bat yo iru iki bos ki klor ubat haba hakapor men met bat ka jepeng kre ka bakado kalong ika Christmas kalong ban the top high ka list ki tiar ki ban thiet lan ki jiran kam ki ban thiet ki be day bat ka Christmas bat ki bakam na ki so iki jan ki nep ki jong ki bathamai bat ki ai ki jing sngop ha kum ki Christmas card ki Christmas gift bat ki we te ha ka Christmas kalong ka bakmen kam tam iki hap khana ban sam markel yang ya ki card Christmas ban ai ki paramarjan ban ai ki parok ki be ban ai ru shiki ki baying hasem nang tapan teng bon sin ha ban nei bon sin shiki dukan ban pendap ya kita ki jing thiet ki jongi ki day bat ka Christmas ki par ngai kata kalong ka bang syukran pat ba hi ya ka jing pen kre ya kan ka Christmas ha kan ki sngi habang ong kum ni ngamut bang sngo persya ngamut barong bakataru kalong ka babakla hre kalong ka badehi nama shisin ha ka shisnem niyo ban rakhi ya ka Christmas kata kalong ka jing pen kre ya ka Christmas jong ka perthei bad haka bakenja do ki parbangai kini ki bangala ka do ya ka jing pen kre ha ka bakenja do ka don ru ka jingesno ha ka jing pen kre ya ka Christmas ha ka bakenja man sim kum ki bangai ublei ru kwa banyu i nangi bakata ka jing pen kre ya ka Christmas kam de ban long kum baka perthei ka pen kre ka ba kum nu ka jing pen kre ngi a sheublei na ka banta ban ken mau ya ka jing lawan long briu jong khun jong blei sha ka ni ka perthei la ding puli ka sithi pol skinong room ka long ka bakhat ar ka tukhat ka baar ka ong batu wat pen sri merkat iladi bat ka ni ka perthei hendrei tu pen kla durno ken yaladi da ka jing pen thamai ya ka jing mut ka jong pi nang ba phnyo tep kumno ka long ka mon ka jong ublei ka babha ka ba pun sawa bat ka bajanai de badi ki samla ha ka sithi upol sikithem chau Timothy ka baningkong ka long ka an ka khat ka bakhat ar ong tuat ai yenu ru ban iben ya ka jinong samla jong me nrei tu men long ka rukom ya kita ki banget ha ka tin ha ka jing long jing em ha ka jing ha ka jing het bat ha ka jing long sngur kumta ko ki par banget ka dawa yanga bat ingi baro baka jing pen kre ban rakhi ya ka ni ka Christmas kalong bangi dei ban pen snob ha yau blei bat baka perthei kan yo i bangi long kita ka mlo bat ka jing shai jong kita ka perthei ki par bagai baki parlo ki be ki jong ha ngadon santli ki mat bane pusan lang ha kan ka por halor kan ka phang ka jing pen kre ya ka Christmas kamat ka baningkong ka jing pen kre ya ka Christmas ha ka jing mut ka basisha ka de bandon ka jing pen khut ya ka do not kabar ka jing pen kre ya ka Christmas ha ka jing mut ka basisha ka de ban bo ningkong iki badon kam tam ni ban bati por kerpang haki ki bakan jaman sim kamat ka balai ka jing pen kre ika Christmas ha ka jing mut ka basisha ka de ban don ka jing pen thamai ya ka do not kumbang pen itnat yau ding Christmas bat pen thamai ya ki yeng ki sem ki jongi kamat ka basau ka jing pen kre ika Christmas ha ka jing mut ka basisha kadiban don ka mensim ka bapriang yau Jisu hapo ka do nut bat kamat ka basan bat ka khadu kalong ka jing pen kre ya ka Christmas ha ka jing mut ka basisha ka dei ban don ka jing da ka bale isnei bat sam isnei ya ki wei pan kamat ka baningkong ka jing pen khut ya ka do nut ka gospel Mathias kalong ka basan ka dekat ka pra ka ong suk ki ba khuoi ha ka do nut na ba kin yo i yau blei suk ki ba khuoi
hakadok not nabakin yo I hau blay. Haka Bible pareng kaong, blessed are the pure in heart, for they will see God. Haka katien Greek, kani katien suk, kathau bet ya kajingkemen. Bar kani kadekot kabau Jisu Ukraine, kathau bet batang kita kibadon kadok not kabakut kin yo I yo blay. Ladang isu perkat ikini katien, kasngau kabasuk namar ngidon kam tang kadok not kabakut. Ngam tep ki parbangai pidon kadok not kabakut. Nrenga plah ila disimet bangadap da kejing bam kut sudah. Bani kabakut. Balai nga ong kumta namang adang long tang ubriu ubadap da kejing klot bar kejing juna ki babon. Namar kumta kumnu banyo ikadok not kabakut. Lani ka ay kabangi de ban le banyo ikadok not kabakut. Ki parbangai ngosi ban ong ba om don kanu ka dawai. Lani om don kanu ka chemicals ka balak ban sat ia kata kadok not ban penkut ia kadok not ka jong ubriu. Nrai ka basngo kemen pat kalong deitang ujisu ubala ban ai ia ka jing penkut. Ngidon kam namar kata ban pan yau nau ia kata kajing penkut. U David ulapan ia kajing penkut nau blay. Sam kebasan puai kedekot kebahinyau kong tu penkut yang adu hisap tingan nong kut tu sat yang tingan kamle bani kayor. Kani kajing duai kajong David kalong kajing duai kebami nadu kadonut bar kaman sim kajong u. Badai halor kata ublay ula sya skor bad jubab ya kajing duai u David bar ngit scam bar ublay kular scam ru yangi lading pan i kata kajing penkut na ublay un ai ya kata kadon kam namar kata ku kipar bangen tang ban duai ban pan bor na ublay ban yo kadok nut kabakut kajing penkre ya ka Christmas kabansawan na kini kisngi kalong tu ngin penkre daga dok nut kabakut kabanta kabaar ban pendep ningkong yaki badon kam tam ni ban bati kerpang haki ki bakan jaman sim lading pulin na gospel umathias kalong kaban riu kadekot kabalai pulai kaong nrei pinyawan chua yaka hima kajong ublay bat yaka hok kajong u di yakini ki baro ansa ai lang tam happy kabenta kabakongsan hakajing penkre yaka Christmas kalong banginuat ningkong yalade shimet kabakumno kata kabensim ban raki ban pediang yakani ka Christmas lani kani ka jingwan long briu jong kun jong blay u Jesus Christ kani kajing penkre kaya srim hakajing penben kajing penbiang haki ying kisem ki jongi yaka bangala dap ong hakabasdang ngi pechua yaki ki badon kam bangi debu lading list yaki kamtam habaka jingyo kajangi kalong bakam duna ngin tang yaki bakam don kam bat yaki bam don kam ngi pensateng shua ublay namar kata ukwa yang iki Kristen ban penkre yaka Christmas daka babu hakmat yaki ki bakan jaman sim bat yaki ki bakan jadok bat ki bakan japerthai ngin bu syadien ki real start na ribingi ki don kajing angnot haba kitip baon kayu khulung Jisu kilami nala kajong ki jaka ki don bat kilabut yo klur balam lenti kim sim lakan randin tat hado utau klur ulasak nge bat ulasem bat kilasem yo khulung Jisu kajing kali yangi kalong hato ngilasem yo Jisu markmat banyo ban mane banyo ban syakri banyo ban ai keburam kum kiriustan kilale ya kata
ai bakani ka Christmas, ai bakani ka jing rakhi, kani ka cipeng kre, ika jing rakhi, ya ka Christmas, ngilaban ai ka jubah, wat yau Jisu habanda Shem, hakani ka Christmas, kani ka kubor ka kot ningkong yang ha, bat yang hilang baro, baka jing pen kre, ya ka Christmas kalong, ban ai jaka ningkong yau kunlung Jisu, haki dok nut ki jongi. Barabau Jisu yo yake dok nut haki dok nut ki jongi. Ngin mat yake jingker ku shibon nau. Ai namar kata bakani ke jipun kre ke Christmas hakani ka snem kan long bau blei ulong ka bentap pedeng lani kunlung Jisu unlong ka bentap pedeng haki dok nut ki mensim ki jongi. Ai bakasing ot ya kabalakha yu kunlong Jisu kan don haki rempeying Kristan ki jongi bad baun pen khabat yengi wei pi wei kum ki briu ki bathamai bad bangin yo madru ka jing shaman sim ka bathamai hakani ka Christmas ka mat ka balai ka jing pen itanat bad ka jing pen thamai ya ka dok nun kani kalong ki pekamat ka badan kam ha ka jipeng kre ka jongi ya ka Christmas ka kitab jong Ezekiel kalong ka balai pen riu ka dekot ka bar pen riu ka ong ngan ai ru ka dok nut bathamai ngan ai ru ka dok nut thamai hapi bad ka mensim thamai di ngan bu hapo jong pi bad ngan klau no ya ka dok nut mau na ka dok jong pi bat ngan ai ka donu do happy hang ni ka don ka jingkular no blei bau blei ulong barkloi ban ai ka donu bat ka mensim ka bathamai ladang ilong ki nong but ki basisha ki jong blei ushim bat map no ye ki ki blarim lakalong ki jingklot ki jingduna lakalong ki pop ki jongi ki bangkum le bakla haga jing em ka jongi baru ai pat hangi ya ki bathamai nang ta ka siti pol ki Filipi ka long balai ka dekat khat lai ba khat sau upol uken mau pen ken mau yangi ban klet no ki barim bat pan om pai din shu ndregen be shakmat ki bathamai ki belong ja persha ka dak nang ta shu David ulayam hautrai baru ong to penlong ka doknut ka bathamai hapo jonga a ublei batu pentamai yanga ka doknut ka bathamai hapo jonga ka jing pen kre ya ka Christmas kalong bangi dei ban bread no ik jong ka perthei ki bamantoi nre ban kner cheki ki bakan jaman sim kiba penjanai bat penskem ya ka jinget ke jongi bat ublei ki parbangai ha ka jikpen kre ya ka Christmas pat bahi ki kme ki pa ki le katla kat yai ban ai hala jong ki khun ki jong ki jan ki bathamai ki juti ki bathamai ki sopti ki bathamai bat kumta ter nama ka Christmas kalong ka singi ka bakam kerpang yangi ka Kristan ngambut ban ong bakini ki jingle jong ki kimi ki pa kilong ki babakla hnrei ka long pat kar kum ka jingkot bor jong ki kimi ki pa tang ba la da ka jikpen kre ya kata ka Christmas ka long ha ki ki bakan jado bat ngi klet no ya ga jikpen kre ha ka jinglong ka bakan jaman sim katate ngila pelong do thala ya ka ni ka Christmas ki parbengai ka jingmu jong ki riustat na ribingi kalong banwat yau kulung Jisu ban yo ban mani yau kini ki riustat na ribingi ngiyoi yang kata ka jing angnut ngiyoi yang kata ka jing trang ka mensim ka jongki banwat yau kulung Jisu kila no ila ka jongki kam ki jam ki jongki bat kila kendo ru ila ka jong ka jing em dak ba kila IT met bat mensim banwat hangno
balakha yau khunlung Jisu kani kalong kajing hikai ke bakrau yang iko ki parbangai bangiru indan kata kajing trang bat kajing angnot ban wat yau blei ban mani bat ban syakri tang yauhi kum tang khot lang ni pi akan kapor baka jing pen kre ya ka Christmas kan long ka jing pen kre ban kut jing mot kawas kem ban pen thamai hakan ni ka met ban pen thamai ya ki jing mot jing perkhat ki jongi bat kham tam e ban pen thamai ya kan ni ka mensim ki para bangai ai ka jing pen kre ka jongi ya kan ni ka Christmas kan long hak ta ka dur ka bau blei uyoi ya ka dok nut ka bathamai bat ka mensim ka bathamai ka mat ka basau ka Christmas ka bapdiang ya Jisu ha ka dok nut banlong ki kun ublei ngilapun pulih ka basdang na ka gospel Yohanes ka long ka baningkong ka dekat ka bakar ar ka baong henrei kat ki balapdiang ya hakito ulai bor banlong kikun ublei haka Bible pareng kaong yet to all who did receive him to those who believed in his name he gave the right to become children of God haka katin Greek kani katin receive kamot to welcome lani to accept kamot bau Jisu ukwa nanga bat napi ban pdiang yau Jisu hakadok nut bat kamensim kejongi pura om day tang sipor om day tang kasngi Christmas om day tang hikipor jing sengelap om day pdiang Jisu tang hakipor bawan ka revival ke jing pdiang yau Jisu kandai habaro kisngi kikarta kejangi tat hadu takasngi kabon sa shimno yangi naman kata ko kipar bangai u Jisu u day banlong u permanent friend u jongi kajing pediang yu Jisu hakidok nut kijongi kadai banyan ringkat ru ban kajinget kajongi namar kaktin kajong blai kaong klem kajinget ngin omla ban pen sngobha yau blei bat hang ni Yohanes uong batang kita kilap kibapdiang yau Jisu kin yoklong kikun kijong ublei na kasithi upol sikinong room kalong bapra bat kadakot kabakhat saw ru kaong kat kibalai lam dau mensim jong ublei kita ken kilong kikun kijong ublei ki parbengai baki parlok ki beit ki jonga hatu ngislur na em ban pla shaman sim ha kan ka Christmas arhajar arpau ban ong bangilong ki kun jong ublei ladang idang don kajing sngau artatin ha kajing mut kajing khat ka jong pi ha ka dok nut kaman sim ka jong pi ai bagani ka jing pun kre ya ka Christmas kan pli kalat ban priang yau Jisu daka dok nut baro khnang ban khot yangi ki kun jong ublei ni jirai mai ka to ka jingrai Christmas ka basau pusau ka number ka baong do one shadok nut try Jisu don jaka hadok nut jonga ngin sayok ban rai kani ka jingrai ka bakut jong kani ka jingiseng nila jirai kani ka jingrai man kasngi Christmas man kasnam hakijiseng Christmas hatu ngilarwai ikan ka jingrai da ka jing shampang da ka jing shamansim ka bathamai ning la shirai tang namarba inong ilam jingrai ilayalam na kani ka pulpit ladang impat shem ya kata ka jing shamansim ka bathamai ai bakani ka Christmas arhajar arpau kan long ka Christmas kabayo amat yau Jisu bat ban plas shaman sim marway ban ong try ngatrang
bat ngakwa bamuan syong hapo kedok nut kejonga ki parbangen ai bakajing pengkre ya kenika Christmas kan long kajing pengkre ban piang yau Jisu ubulang unong penim unong siuspa bat unong penjanai kemat kebasan bat kebakadu kalong kajing i kebale isnei nisam isnei syaki weipat ki parbangai kawai kebakam sengok tenat hakapor Christmas kalong ban ai kijing ai sengub ha la kalong tang daki Christmas card ru kalabiang ngiyoi ru bakari khasi channel kajupan long ya ka Christmas makeover na kabenta ban ai sengub ha ya syaki long ying kibaduk na kibaduk tam kum kajing la isnei ne kajing sam isnei hakapor Christmas but hakani ngijiyo i ya kajing no senyang jong ki kun Kristan ban ki bamderu ki Kristan ban donate ani ban ai sungub ha syaka rikasi channel bakila ban penurlong ani ban ai ya kata kijing ai la isnei nakamta ki long ying ki baduk na ki baduk tam bar kani ka pan i baki don kata ka mensim jong ka jing it ban le ai nakamta ki weipat ha ka jing im ka jong ki la ka long ibaret ni ibakrau ru ka jing sang samla ka jong iru ka jipan long yakum kini ki program ban le isnei ban sam isnei daki tiar wat daki jan sha ki long ying jong ki parbengen wat syaki weipat ki ba don kam ka jingiram bat ka ktien ka jong blei ru ka ong ka khamba ban ai ban ye ka bashim namar kata ko ki parbengen ka mensim ka dap da ka jingkimen lada ngila ban le ai ban ai le isnei sha ki long ying kwa don kam ya ka jingirap bat kawai ka jipeng kre jong ka Christmas kum ki kastan ka badon kam kalong ban ai ya ukulong Jisu namar kata ublay ukwa ayu nangi hakani ka Christmas bat ka jibab pilaban yo nakaktin ka jong ublay naka kitab proverb kalong ka arpulai ka dekot ka arpun riu ka ong ku kun tu ai hanga ka dok nut jong mi but tu ai baki kmat jong mi kin snow ha ki linti jonga shu nakaktin jo blai ka ong bau kun ubriu shimlawan ba on syakri ya u hendrai ba u un syakri bat un ai yala ka jing im banong ka jing siu spa ya ki babun tungin syakri yau blai daga dok nut baro bat ngin ai ka babahatam na ka benta ka jong u bat nong rai shaman sim ha ka jing rai ka nambar ka basispa nyup kendai urwai uong nga ai la ka jing im ayu pin ai yanga ki parbenget bat ki parblok wi jonga ayu gen ai hakani ka Christmas para shwa bangan penkot yakani ka jing slok hakani ka por ngadon ka wei ka jing tho ya ka wei ka jing ja ban sungut ho ya ka jing mut ka basisha jong ka Christmas bat kumno ngin rakhe ban pediang ya ka Christmas kum kinong bud jong blai long na don hakaway ka ri ubriu spa ha ubadon tang uway u kun shinrang bat kia syong yasa tang shikun hakata ka nong ba kini bro arngut ki don ka jing sngu tanat ban lum ya ki jing dodur lani kata ki paintings ki ba itnat bat ki barem doru bat hakaway ka sngi laong bakata ka ri ka bakisyong ka don hapdeng ka jingilet ma bat utau kun shendrang ujong u ulahap ban mi no
nak taka yeng ban let sya kataka madan thma nrei ka pasngausi kalong hadin kaptu kat ni tayo ukpa ulayo jingtip da ka telegram ka bay thu bo khun jong u laklat no ha kataka jingile thma ukpa jong tau khun la sosi hadu kata-kata banyo ini ka kubor nakamta bau khun bamaroi jong u dan syu nakasla jaga khando kani ka jingja kelalong haswa kapor Christmas but ukpa uladap da jing sosi ka bakrau nakamta kani kumno ban rakhi ya kani ka Christmas but hakasngi Christmas dang step lawan tit yeng wei usamla bat habau kpa chung tau khun ulapli ke yeng uni ukpa ula shem ye usamla sipai bawan ra ru bat kawi kesong ban ai hau nang tau ni sipai ulai thu ru bau dei u parlok jong khun jong u bala plaj im ya u nakata ka jingile thma bat la ong ru uni utau samla sipai belon ra ya kata kasong bat ulai ya kendo itu kpa udairu unong drodur nani yok kiong u artis ubat tibet ha bat hangta kata kasong kala don kadika dur jong khun jong to kpa u it e ula joy ka dur ka jong khun bat ula ai kata ka Christmas gift ha kata singi dang step yukpa da kata ka dur hadin chiteng snam kala yan unikpa lahaban yo man ikijing shitom kelawan kamet ka jo bat uladi ban klat no na kanika perthei bat haswa baun klat ulabu ya ka will lani kata ka jingkwa ka jo baya kijing jodor baro kiba ulalum hakayeng kasem ka jo kun thop ru ya kata ka dur jo khun ba e jo on auction le on dino hakasngi Christmas kabanong kasngi kabau ulayo sobha nau tau parlok jong khun jong dia kata kasngi kelapoi laong ban auction ye kita ki paintings ba kita ki jingdor ki remdor ki ba ka perthai barokh ka dan hakayeng kasem ka jong bat uta unang peniat dan ni auctioner ki ong ulas dang ban terwa ban bu ningkong ya ka dur jong khun bat laong hakata kasngi sibun kita ki nong thiet ki ban kilawan na keleng kanong ba hakata jaka banyo ban thiet ya kita ki jingdor dan ki paintings ki beremdor haka perthei ndrei ta unang peniat ulaong haswa ban di dan haswa ban peniat ya kata ulaong ba ngan bu syai ka painting jong uni khun jong uni utemen bat hangta kita ki bawan hakata jaka bagaimana thiet ya kata kilong in la yu ka dur jong ukhun jong utemen ngi don kam ye ki paintings like jing dadur ki ba uni khpau labu tingkai ha ye ki weipat ki jing dadur ki ba kham rem dor ki ba kham itna shu ban ni ka dur jong uni ukhun bat kumta kala ya la terwa mdan bayeng ban thiet ye kata ka painting le ka dur jong tau khun khadu ye wai ulayang wei utemen basa marjan bat ulaong ngan sim manga yang ka painting jong uni khun om na bar bang itnat ya kan ka dur ka jong khun hnrei ngayo i ya ka jinglong babha jong uni khun hakapor ka bodang don han ka sla jok khndo galong khun ubatip sngi ukhun uba kpa jo e baru ya kata dur ya kata jinglong bakerpang jong tau khun baru tau temen la shim ya kata ka painting jong bat hading kata uta unang penya ni auctioner ulong ya barkai ulong hataka jaka ong menta kani ka auction kelakut hangta kita kiwi ki bawan hat ka jaka kila dap da ka jinglengo ba ka jingbitar ka bakrau ya kumno me ong baka paint ka auction kelakut ha bagi dang don si bon ki painting ki bidang don
banbu hak ni kapor hak bakaddu uta nong penya ya kata kau ika auction uang bahaka will ka jong ukpa lani ka ba uta ukpa la tho uang ba uno bashim ya kanika dur jong ukun uta unyo lut ya baro ki jingdo dur ki paintings jong uta ukpa ki parbanyai ka kubor ka bangyo na kanika jingituk hana kalong bauta ubap diang yau kun pamarwe bat lem jong ublei unyo mat ye ke jingkerku ba ka jingeb bam jukut hatungin pediang yau kluk jisu haka dodot ke jong pi haka de ka Christmas ka di ka long ka jingkeli ka ba kwa ban bui nga ningkong haka de ka por pada ngilang baro kibias ngo ya ka de ka kubor ha ka de ka no pai sngi do blame is nay ban kerku ya kani ka kubor ka blakran preng sibun ke jing plot pada bang sami no na ka ying ka bakantang ka jong blay ai ngin mi ru lam kani ka tin ka ba blay ulapan sngo hapreng jongi bat na ka mtai la de bat ka ying ka sam ka jonga ni pha sha phi ka jing kerku ka do ba pen yo ka jing kot ka jing khya do blay in the kerku hai ki kam ki jam ki jong phi bapinang man kerhai bapinang bhanang miat haki benta baro jong ka jingim ka jong pi bat kham tam bapindang roi ha ka jinglong man sim bat pinang san na ka jinglong man sim na ka por shakapor ngai kublek advance Christmas ya pi baro to pinyo ka Christmas ka basuk ka bakmen ka Christmas ka badon ka jingmut ka basisha ka Christmas ka bau Jisu udan ke benta pedeng hak jing im ke jong pi na ke benta ke buram ke jong ublei amen ngila poi ke benta ke bakut ban penwai no e ke jing syakri ke jong i ha ke no pha jong ke singi do ublei un isnei ban kerku ye ke benta baro ke bang ni pendap hak ne por bar kham tam yang ka kubor ka belawan ka khat ka jing isnei ka jong u kan dayo jaka hakidok nut ki jonga ban ki jong pi ini penwai no in ka jing syakri jingi hakade ka por da ka jing rai ka basau pusau da ka bak thamai bat san phulai na ka bakhamrim bara ka bakut jong ka ni ka jing rai subha shibun ban kerpat ye pastor reverend Lindan Sim ban pelaj ingi da ka jing kerku penwai milai laka khat berkapan sengat sim menba mewan banwat yanga hakashnong Bethlehem melathia hasem bomdon jaka yami hangta do wan shadok no try Jisu don jaka hadok no janga kum tu baro san kliki dekot ke jingrai ke basau pusau Ela keket bat kapan siatsim en bame wan banwat yaga agash long Bethlehem melatia hasem bomdon jaga yami anda Tuhan shadow no try Jesus dan jaga donut jangan Tuhan shadow no try Jesus dan jaga donut jangan kasun neng kabernai da angel barwai ban benai
morning bam ha Baukon oblay Uwan shabertay Ajinko jing soret shisha Doan shadonon Rai Jesu Dan jaga hadonun jonga Tuhan syadonut Rai Jesu Dan jaga hadonut jonga Imersiang hakikrem Isembleng kidem Aser ngiu jong kiding aklam Memem don jagari Amen gogakli Arishkap duryauga lili Tuhan syadonut Rai Jesu Dan jaga hadonut jonga Tuhan syadonut Rai Jesu Jaga hadonut jonga Melawan atrai lajing emban ai Ban sius payung nongkop babli Melapong ban siapsia Nama jonga mesya Gading na halun kang bari Tuhan syadonut Rai Jesu Doling na langkahop yangan Tuhan syadonut Rai Jesu Ording na langkahop yangan Anda real turoi neng Pati angel neng In wan pau haburom jong me At yang atrai babha Ong dang don jaika Don jaika hakun jong miyanga Gan shan da jink men Rai Jesu Andau men wan shao yanga Gan shan da jink men Rai Jesu Andau men wan shao yanga Tung ini duai. Ko belai ko kpa jangi bahabeneng, ngiai ngo yeme nakabenta kani kejing kabala pen rehem gi mensim gi jongi, bangin la ban pen kre e kejingwan jo ke Christmas, bad bangin ai ke jakah gi do no jangi yo kunlung Jesu,
ngi aingo nomar ke jing don rengkat ke jong me bat ngi hakani ke jing seng naduk basdang bat haduk menta yegi benta baro jong ke jing syakri ke jong ko trai ye ko khubor na khtien ke ba im ke jong me lingba usyakri jong me itemen basani jongi ibangila jiet menchem snem pengentang hakabasdang jong ke snem ban ngi leos ngoi ko khubor na ka sentur ke jong ha kani ke no phai sngi tukur khui lo jong syakri to nang pen ko pen sle yo bo nang long syakri jong me hapo ka balang ke jongi lani hakanu ko nukaran san na ka ba me met pen yang yo ba tukur khui ka yeng ka semru kin la ban kershan ban etrelang ker khui ngilang barok ko trai kan ran habangi rung syakayom Christmas ngin pen kre elegi jongi do not badu jisu un yo e ka benta pedeng ngi aingo bamio sngo gi jing tuai gi jangi namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ru haga kerteng ke jong utrai badu nong penem jangi u Jesu Christ batu da airu baga jingai e ke jong Jesu Christ bo utrai ka jingit ba ka jong blek pa ka bana bom jukut lembat ka jinga selok ka bathyang bat ka bapen syad bor ka jong mensim bakhoy to ai bikin yai long kin yai sa ringkat bat ngi ringkat bat kireu ngai ru akaleng satlak kaperthai menta bat shaduki arta bomju kudru amen.